ban kapas ngosi kalong ba om don ba kren ye kanika roster system ban pen singo tho shi ki pat ba kanika roster system la daka kan trikam ngai i ba kalawe jong ki khun samla ki ban yo kam yo jam kala than hadu kata kata namar ba ngi i haki advertisement ki vacancies ki bangi ngi i kat no ukhasi jong i unyo ladam ngi ba kidon kena kejeng lang jong ka VPP habede buat ka roster system ya ngi berarti lik meeting barang hanong ba selong prisi mentalong pin itu kendiat ka ka dawat punang pi ban seperti kejeng lang hoy kade kata ka jisha ngalay don bentalang bat kata ka PP court bala pelong ka ka political party hakabe dei bat ka roster system alay tumuri ushimet ang to bat sa kaway do kalong ba kani kade ka bakta bet ya kani ka kapo ka jongi namar bahak kay dei bat kikam ki jam de manta kani ka issue kalong sensitive hadu kata kata ban kapas ngosi kalong ba om don ba kren ye kani ka roster system ban pen singo tho shi ki pat ba kani ka roster system la daka kan trikam ngai i ba kalawe jong ki khun samla ki ban yo kam yo jam kala than hadu kata kata namar ba ngi i haki advertisement ki vacancies ki bangi ngi i kat no ukhasi jong i unyo dia katangin namnya kren ya katangin namnya ai ke jing pensya shi ki pat ba de halor kata ka dongrim along very much concerned bahaya kanika roster system namar ba ha ka manifesto ka jong iru ngi la kula baka job reservation policy ketika priority ka jong i ba ladangi job katu kat ni ngut ki MLAs ngindon nya ka sur ka baklan nya po ying dorbar thawan ngina kren nya kani ngiling isim hadu uput ba ladang impat yo ya kata ka khasi joint state lada kadang jangai than kata ngin review ya kanika reservation policy nomor bahag reservation policy 100% deyu ukasi jongi khasi jantia but 100% kini ki perlu garu ki jongi kaisi PDP lika kren ngim kwa ya ka 100% ngingi kwa sone ka 100% but katakan ulang ladang iyo ka khasi jan state but day na lor katakan ongrim baki pajba menta anda ki kle kren japang kata ka roster system but ka reservation policy ka than kisdang banyak keren ya ka khasi jan state hamdei bangi isyun bat kita ki para garu ki jongi bangi dawa ya kata hanai naga benta ka biang kabit naga benta ki longdien ki mandien ki jongi bangi sadon kam ya kanika khasi jan state bat ka bas ngautenat kalong baki samla kani ka pateng ka pamanda kala shim ya kata ka jingi keren ka jingi khana para samla kum kinong ya puli ki college ki universities ki professors kelas dang banyak keren baka option ka disak tang ka khasi jan state bat ka dei shisha ka jingi janga ki jong ulit ma in hoping stone lengdo rengkat bat ki nongelam ha ki por ba ka jingdawa ka jong ki kalas dang ban dawa ban ki phalo ha ki por bat khidmat ka mamanta parti ki balaj ban pensai upai ba bede karusta ber SPDP kam klaim lej atau la banom ka HSPDP kala fail ka bede ber keneka ngamong ka fail bali pinong fail uta namro kam lej upai ba mo piang ngamong baka fail yo lese namar ba kita ki MLAs ki jongi haga jing snow ko jong ki lese haga jing bon kam kimpat long lese ban ya syakamat haga bede bakata kidon la ka jong ka time frame mo la ka jong ka por ban le kata ti ngin sapet ke ti kumbolong manta dang how banai March laiterik arterik dang yo ek results ti manta dang day tangu banai April tang shi banai ti lese ka por kadang jingai hakini ki sansnem ngin sale ek bahan ko bhatam na ka banta ka ni ka jingdawa ka bolong sensitive but it is the need of the hour that the public also needs to be highlighted bakin sngotho ya kanika jing ka baki ki kanto